Kinong rep leng ba kini kisnem baladep kimar jing ha kapaya day bat kayeu ka hat ya kimar rem. Kimar rep baro shikata kisha knyot kador kamur bat kabarai kimahajan kinong rep kihap syusngam. Kajing bomla banyarap ka sorkar ya kinong rem kala pelong ya kajing no siliang ha kaba kimahajan kinang riuspa kat ba kinong rep kilanang dung. Kane kala pentron no ya ka rep karyang bat kalakta ya kayo ka kot jong kajala. Kinong rep sensar sela terpat so merit klau kuai tempo bat kiwei kimat bahaya kini kijing ka sorkar MDA ke baningkong kelas ngap ya ke jingut kinong rep kumta ha kapor balong ke Forest and Environment Minister Umalak Men Rembui kilashim ya karai ban itu no ya usensar kum u agro forest produce lane umar rep Omshu Umar Klau. Ha kaba itu kum Umar rep kamut ulalat na kikhajna bat kinong rep kilayo bandi hakador kaba khamrem. Nalor kani ka Agriculture Department ha kapor baka sorkar MDA ke baningkong kala pelong ya usla terpat kum Umar rep Omshu kum Umar Klau. Kani ru kala yarap shibun ya kinong rem. Ha kador bar mang tingka usnem baladem ngiyoi Basa Shisin Umalak Men Rembui UMLA na kaseng UDP na amlarem konstituensi ulashim kia biang na kabenta kinong rem bat ulawan ra da ka mat yatai ha ka dorbat thawan ha ka ba ulakar pat jur na ka sorkar MDA ka baan bakan ya rap ya ka dor ka mor jong ukwai tempo bat kimwai kimarem kiladon ki weiru ki MLA ki balashim benta halor kani kaman ha ka te ka dorbar thawan kalong ka ka bapenyo mensim ya kinong rem banyo ba ka sorkar MDA ka baar ha ka meeting jong ki minister ka balong shen hasora sa shisin kilashim ka rai rang ba banyarap ya kinong rem ha kane ka kenti ka sorkar MDA ka baar kalas ngap ya ka jing ai jingmut Umalak Men Rembui ha ka ying dorbar thawan ha ka ba kalashim ya ka rai ban pentrikam ya ka CM Assure scheme ka CM Assure scheme kadai ka scheme ka badai ka rukom trikam jong ka sorkar banthit ya kimarem kibom puot kum usensar usla terpat ukwai bat kiwei ha kador ka babiang ka sorkar bankan thit na kinong rem ha kador bahian kador khang ba kimahajan kin omla ban khnyot ya kador kamur bat kinong rep kinyo kador ka bakiim ka sorkar MDA ka baar kalamang chispa klur kum kamang tingka banthit ya kimarrep lengba kaneka CM Assure scheme kaneka CM Assure scheme kanlong ka jingirap ya kinong rem bat kaneka penpau baka sorkar MDA ka baar ka buram bat ka sngap ya kasur kinong rem